Kene ke mas bukuin sa tuai ne ke pantau shan pok si myong bu du bio jing ka jing kia pat ke jing ka ringiu ka bisi sin jing ruai nomor arpu ar Took men pico brave, kibadan kamon baba, ali pibaro ali shabet kmiya ubadanka ubade unong pwede, alingin yamali. Ha kakatang upa padukon badaman sem bakod. Amen. Kajing e jung try jung yu Jesus Christ bad kajing e jung oblay lam bad kajing selok jung amen sem bakod kinan rengkat bad pi barong. jingka bat piro Jajar halade marway ha kane kaklemat ni aingu yoblay ni ro yoblay ni ai kangu kadem na kabenta kane kasngi kabatmai kabol ai hengi kum juru na kabenta kamit kabasuk kanjai kaba mau lari la sumaringi la pelaj engi na baro kejingma kejingman sau na kejing pang na kejing sitom habangi sedang ya kane katayo kabatmai kejingi kum juru kane kasngi ko hanmen ko para ngi habat snutu badala de marway ngimlong e klemutrai de matkadau to ken united la de hotrai kumbah ga gospel memata ke ngi yo i kikimi kipa jong jisu maria padu joseph kilej seka temple banaiti u tingiru ken ko hanmen ko para nginaiti telitelan ya la de u bamau unang simti yangi bamau nang ai boringi unang panklan yangi ko hanmen ko para bonsin ngilendat yagi hukum ge jungblai ngiklat ban em ya ke jing em jungi katkum kata ke jing khot ke jing u yangi ban em kata ke jing em ke bokhoj de kum ta to ken ni phai khmat shawblai ko pa jungi ni panmap nak benta baro ki pop kisang ge jungi khnang bamangi ngilong kita gi breu ki bakhoj bat ki babidor ban simbenta ha kane ke jinglaniam ka bakrau nga phla
hau lei bodan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang alale pop shibun da gicing perkat da gitrin da kikam da gicing lek da gicing lek palat junga da gicing lek palat junga da gicing lek palat bakraw junga namar kata ngakarpad ya kamaria bakoj kabaya isa gate soti ya ke angal bat kerukoj pada pi ko hanmen ko para manduai nak benta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi mandalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kajing em bom chukot amen try can rad go blay say yangi try can rad go blay say Ko blay badan bor baro bad yaw ba ngimla ban yoi me uba bekrat ya gejingdom jong kane ka prathei da gejingwan jong gejing shai jong me to phai shangi ngi karpat bada kakmat bapale jong me ba nginla ban panpana ya gejing ro badai hok ya gejing kraw jong gejing kha yaw khon balakha marwe jong me uba imar basan sha rain kat bat me ha gajing along ka way jong amen sim bakhut ublay junam la junam amen kajing pele na kichiti ban kong Yohanes bakhut ko ba it da kane ngilaban suskem bang ito yu Jesu Christ dadangi ra ke ki hukum jong uta ubong nga itu ya Henry ko ngoi ki hukum jong ulong ubalam ler bat ka jing shisha kam don ha
Henry jarba sumar kakten jong u. Hauta da shisha ya kajing it yo oblay la penjanai. Da kane ngila bansung skem bangi long ha u. Uta uba ong ba u yaisa ha u. Uday ban im ha ka jo karukom kumba ma u im. Ko ba it ngam to api ya ka hukum ka ba thammai. Henry ya ka hukum ka ba rim ka ba pila don na do bastang. Ka hukum ka ba rim ka long ka kten ka ba pilayos ngaw. Lagum taro nga to api ya ka hukum ba thammai. Ka ba lalong ka ba shisha ha u ba thapi. Namar ka jingdom kala no bat ka jing shai ba shisha kala da ka ting shai. Uta uba om ba udan ha ka jing shai. Henry ushon la upara. Uta uba rangsa ha ka jingdom. Uta uba it la upara. Uyay sa ha ka jing shai. Bat ha ka om don daw ban jentut. Henry uta uba shon la upara. Udan ha ka jingdom. Bat uyay ha ka jingdom. Bat tip sha ulet. Namar ka jingdom kelapan matla yaki khamat jong u. Kaktin jong utrai. Isongo yaule. Sam kandai punriu no bar nyau spa propusau. Nyau spa propusau. One lam shu try ben ka one lam shu try Jesu Krishna sius pa one lam shu try ki jingya haing u try wa turwa la ka nu la ka dem jing right and my turwai u try per try badang kawan lam shu try Jesu Krishna sius pa wan lam shu try ki jingnya haing u try wan terwa laga ngulaga dem aki gentil pen aki kampelau try bade ya robating na lor kiblay baron one lam shu try badaka one lam shu try Jesu Krishna sespan one lam shu try kitnya haing u try wan terwa laga Jesu Krishna sius pa wan lam shu try ki jingya haing u try wan terwa laga ngulaga dem Shai jeng opin pahagi gentil Barka puram ya kibri jome u Israel Haleluya
drive dan rengkat bat pi Rengka bat piru. ka jing pule na ka gospel bakut kat kum ulukas ka buram hame ko try habala poi kasngi bakin pendap ya kereti jing penkut ya ki kat kum ka anya Moses ki kimi ki pa u Jisu ki lara u sha Jerusalem banai ti u ha try kumbala tho ha ka anya try yau kon prang sngi baro an sakod u bakut ha try but bantrua ya ke jingnya kat kumbala bu ha ka anya try da kiling de kor sejur ne atli ki khon paro te ladon ubreu ha Jerusalem ubakerteng u Simeon ulalong ubreu ubahok bat ubatip blay uba lakmi lenti ya ke jingpen em ki Israel baru mensim bakoj uladon ha ulayo ktin nau mensim bakoj ba unom yap lemda uyo i shwa yaw kres jong utrai da kecingelam umensem ulalet shaga temple pad haba ki kimi pa kilawan ra yaw kulung Jisu ban le yu katkum badawa kariti jong kaan ula kentup yu hala ki sangti bad ula yaro yo blei bad ula ong kotrai menta to sha bau shakri jong me un le ha kecing suk katkum kaktin jong me naba ki khmat jonga kila yo i ya ke jingpen em jong me kaba melapan kre hakmat ki paj breu baro ka jing shai na ka banta ka jingpen pau ha ki gentil bad na ka banta ka buram ha ki paj Israel jong me ukpa bad ka kmi jong u kila lengo ya kata kaba la kren shapang jong u bad usumian ula kerku yaki bad ulong ha kamaria ka kmi jang u ha kmi yaw ne ukunlong labu na ka banta ka jingjot bad ka jingba jong bon ba ha Israel ba na ka banta ka dak ya ka ba ensakren persha bad ka wajlam kandung slut ya ka danot jong pi ro ba kumta en pen pau ya ke jing perkat bari nabon ki danot ka gospel jong utrai ka jingero ya me ko Chris ko hanmen ko para ha u Jesus Christ menta kesngi ngiyot ngeu ya ka gospel kat ko mulukas kalanong kebaar kalany arpuar hadu lai pusan haba ngi pusan ya kana ka gospel balada ngi pe kmi pha ngi la ban yo i ar banta ka banang kong ka dei ka ba ki kmi ki pa jong Jisu ka Maria batu Joseph ki pendap ya ka an bala hukum bat bala hikaya ki katkum ka an jong kaniam ju haba lakha yo khunlong khamtam bat kerpang e khon prang sngi hadin saupus ngi kide ban ra ya u khunlong len ban ra yo khunlong shakat temple ban le it yo katkum ka an bang yos ngau gospel rukum chu rengkat ki ling du khor sejur lane ki paro kata kade ka an balahika ye ki bagi kimi ki pa kide ban le it yo khunlong haka temple habangi pe bat ngi pusan sisa ko hanmen ko para hato kade hok mo ya ka Maria batu Joseph marmaki ki tip ba ukun lung jengki u Jisu udai ublei hato kidang don kamo ban le it ya u hakan temple namar ba udai ublei basisha kitip ya kata berangut ka Maria ka tip u Joseph bro tip ba Jisu udai kon jong ublei namar lapon yu daw men semba khoj kitip ya kane ladangi perkhat sisen perkhat kim don kam su ban le it u hakan temple namar ba mo u ladai ublei hanrei ko hanmen ko para ka Maria bat u Joseph ki hikai yanga pada pi
bamangi kum kibriu kat kebangi yo no blay kat kebangi yo hakajung em kajungi kadai kajung ai kadai kajung kurku kajung blay dei mata kadau ngi dei ban ngi hab hi ban IT yaki how try kanai kadai kajung hikai ke badengkong kebangi yo na kajung le jong kamaria baru Joseph IT ya ke bau blay IAP laralong kano ladai ka bawan na kano ke benta kajung em kajung a kajung pi ngi dei ban IT ya ka lane ya kita baro how blay bat kum juru kat kum kajing puson kajung a kajung pi ngi la ban sungutu ba kamaria baru Joseph wala daki la tip shai ba dai ublay kidang le ya kane namar ba ki kongu ya kajung hikai jong ka an ki pendap ya ke ke ba ki dai ban le kum kita ki kimi ki pa kanai ke dai kajing khot ke baar bat kajung hikai ke baar ke bamanga mapi ngi dai ban shim ha kajung em kajungi ngi dai ban kongu bat ban le ya ke ba ublay ulap tha yangi ngi dai ban pendap hok ya ka ha kajing em kajunga kajung pi da kata kajing snyoret da kata kajing jamnot kajunga kajung pi kumba kamaria baru Joseph kile da kajing snyoret da kata kajing jamnot kajung kile ban pendap ya kata ka an kabala tho kat kum kajing hikai jong ki men barim kohan men ko para kabakong san yo lese kabamanga mapi ngi de ban shim ha ganai ka sngi khamta me kajing khot ya ki kimi ki pa bat yang iwe pa we rukum chu kumba kamaria baru Joseph ki wan ra yo jisu hakan tepel ki IT yo how try kajing khot jong kamaria baru Joseph ya pi kadai kane bama piru pi dai ban IT ya laki jong ki kun how try hadin ba pi yo klong pi kan mau na em ban pen kentang yai tai klong ha ublay pi kan mau na em ban wan ra yaw to khulung hadin bala dep kha hadin ba itai khlong iwan suk prate ban wan ra haying mene lane ha ka ying khut ka ying kan tang ka jong blai ban IT yai ta khlong how try ni kan mau na em ban le ya kane ni habang ni pe kat kum ka jing le ka junga ka jung pi ko han men ko para ni klet ban IT ya ki khlong how try ni klet ru wat ban yalam ya ki sha ka ying mani lane ka temple ka ying khut ka ying kentang ka jong blai ngi don por ban rakhe ki jing rakhe jong ka ne ka prthe ngi don por ban shat kemen habang yo khlung hanrei ngi klet ban duai ban IT ya itai khlung how try hoi klem pe hadin baladab daki ki bon benai ngi wan ra ya i ban yo e ka baptisma kata kampat biang ko han men ko para habau trai la kurkui pi da iklung hapo kaying kasem kan mau ban IT nung kong ya i how try kane kade ke jing khot haba ni puson ya kane ke jing pule menta kasngi kabanta ka bar ka bangila ban shim kadaina ka jing itho jong u Simeon haba u yo i ya iklung Jisu haj ka bor jong ublay ka bor jong men simba khoit kala dan badu Simeon den mata ka daw ka gospel ka ong ba ka tin naw men sim kalawan ban yatu how Simeon ba yap kat ba pad yo i ya Mesaya lane unong panem haba yo i ya unong panem u Jisu u Simeon ong ba ngasuk ban yap menta to ai bao nếu sẽ kri jung me ko trai uniap da ka jing suk ka nei ka dei ka jing kren bat ka jing ong jong u Simeon marsin yo i yau Jisu ka temple ula itu ya u Jisu bau Jisu udei uta u Mesaya bat ubadei unong panem manga ban mapi ko hanmen ko paraman kakpor yo le seman kasngi ngiwan ban priang yo Jisu haka Eucharist bakot ngiwan ban priang yo Jisu haki sakramen ngi penlait por ban puson ngi penlait por ban duai ngi penlait por ban pule ya kakten ka jongblai hato ngi thu na em ba u Jisu shisha
udai uta unong pen badu mesaya yo le se ko hanmen ko para wala dangi le ki kam ki babaha wala dangi priang yo Jisu bonsen haki sakramen ki bangi don hapo kabalang yo le se manga mapi ngim syam yo ngim syam itu bat ngim syam la ban priang bau Jisu udai mesaya ne unong pen junga ba jungpi kane kadai ka benta ka ba u Simeon u khot wer yanga ba de pi bangin puson yala ka jong ka jing bat bangin le ha ka jing jungi nadu menta ka sngi ko hanmen ko para token ngin pediang yo Jisu ha ka dono jungi menta ka sngi bat ngi ngej bau Jisu bat ngi pediang bau Jisu bat ngi shania bau Jisu udai uta u mesaya u nong pen jong ka jing jonga ngi duai bat ngi idea la de how try ha kane ka klemat ai mo try dala dehi unwan ban Krishan yang abade pi kumki kimi pa inang la su ban IT yala ki jong ki kon how try inang la su ban IT yala de how try bat kum juro ngila ban itu bau try de unong pan unong spa jungi en yoro yaw Jesus Christ Shalom lai shalom amen. ngin yeng ngin pla yala ka jong ka jingej nga ngej Hau lei pa ben bor baro unong chao ka beneng mat kendau rao Jesus Christ su kon ba marwe jungu utrai chungi yaw bala pon daman sem ba khoj yaw bala khana ka maria thesati yaw bala shalabein hapo Pintius Pilatus nasana pnayu ya bala tabiu ya skabaya ha kasngi kabalay ulami pan ke bayap ula kiu sabneng usong sukamano blay pa badan bor baro nang cha wan pat ban bishar ke bemet ke bayap nangai haw man sem bakhoj hakabalang kasalek bakhoj ha kaching salok ke khoj ha kaching ma be ki pop ha kaching pat kado but ha kaching em bom chukut amen lai spa trapua. Jingi jongi na lingka semu sobadabdo na jonga jingi jongi sim putra sim yagi giai tilud yalade Toduai ko para bakai jing kenya junga ba jung pi kan long ba pedang hunak madu bleu pa badan bor baro try yang jing kenya ti jung pi na ka banta ka jing ro bat borom bat karteng jungu ka jing mantoi ni bat balang ba kho jungu baro ka wei ko try top yang ya ka jing trwa jungi da ki ba lapen long ya ka jing ai ka liang ba khrau borom bangi ki batrwa ya kba mela ai ngilong ki ba shong hok ban priang ya mehi dau Chris utrai jungi amen
utrai udon rengkat bat pi Ringkabat piru, to kentiu yalaki danot Tiwiki Sautra, to nginai utrai ublay chungi Yasahok Bakate, da shisha kalong basong hok bat kabadei kadai ti chungi bat ka jing penem yangi haman lakapor bat ka jaka ban aingu yeme ko kan rat ko pa bu ko blay badan bor bat bom jukut namar ha ka jing maya jong ka ten ka balawan lingdo ka jing shai batamai jong ka burom jong me ka tan shan ha ki khmat jong ka danut jongi khnang ba kumbangi thu yaw brew yaw blay ba paw hangi en kring ro yangi lengba jong u ban e ki bangim la ban yo i banamar kata rengkat bat ki angel bat ki ar kangel ki khats em bat ki ma bat baro ki paj belen bat ki bor jong ka baneng ni ruai ki ching ruai ro ya me ban ngi pen bana klam sange Ubakud, Utrai Ublay Kipai, Deng Perte Sawada Kaburam Jome. Hosanna, Hosanna, Torah Ublay Shatron, Hosanna Ublay Junon. Enyaro Yubawan, Agak Tengutrai, Deng Perte Sawada Kaburam Jome. Hosanna, Hosanna, Torah Ublay Shatron, Hosanna Ublay Junon. da shisha melong bu khoj ko trai ka thame jong ka jing khoj ba ro namar kata ngi karpan ya me to pen khoj pen kantang ya kine ki jing trwa jungi da ka ba pha yaman sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong trai jungi u jesu christ hakapor baladino yu badala kamon snobha ula pediang ya ke ching sha sutom ula shim yokpu bar ka baingu yami ula kedia ya u badul ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong ka met jonga ya ka ba nit na ka banta jong pi Haga jukurkam endala layabam ula shim yakukuri badak baingu biang yeme ula ayaka hala kisenran u ong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam chunga jong ga chitang batmai batbom chukut iya ka ba enpenmi na ka banta jongpi ba na ka banta kibabun na ka banta ka jingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jingait Katasin bangi bam yudeukku bangi dia kane kakure ngipen benaga jiap jome gotron tada namar kata ngik bapen menta ya kajing ya bar kajing mi pa jung u ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bad ya kuri jong kajing pen em ngi dai ngoi dam namar malanyew yangi kibabet ban yang akmat jung me bad ban shakri ya me dak bas ngoret ngi kerpad ya me bangi kibayo banta hakamat bad kasna mo kres ngi long kiba lapan yetele kawai daw men sem bakoj tokan mau kotra ya kabalang jung me
kabala priang hasutla ke pertai bato penjana ya ka ha ke jing it rengkat badulio ukpa ba ku jingi ubul bird u bishop jingi ka kan hun ki bishop bad baro ki lingdo to kan maulem ruya ki henmen ki para shenrang bad kan thei ki balayot hia da ka bakrmen ya ke jing mi pat bad ya baro ki bal klat no ha ke jing isne jong me to pdiang ye ki sha ke jing sai ka khamat jong me to isne yang ibaro ngi kerpan ye me baringkat bat kamaria thesoti bakhoj kakmi jong ublai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki balapen snobha ye me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing imbom chukut bat bangini ro bat pandan burom ye me daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kan long hame ublei kupa badan bor ha ge jingelong kawe jong men sem bakuj baro ka borom bat ge jingero junom la junom amen. Kumblah hukum yang ngi dau nong pen em bat kumbal hikai ngi dak tin blai ngi no banong kok pa jingi uba habneng kalong ka bakuj kerteng jong me kan wan kahima jong me kalong kamon jong me hak kendeu kumba habneng toyingi menca ke jingbam jungi kaba hala kesni batama biangi kerengkang jungi kumbang rogi map ke belas ne wingi badwat yalam ngi sa ke jing pensoy henry depan la jingi na kabas neu to pen la jingi ngi karpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing spon jong me toy jing suk jing san ya kisngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing isne jume ngin laj barabor na ka pop bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dengap khmelanti ya ke jing kerman bakhoj bat ke jing wan pat jong nong pen em jungi u Jesu Christ. Namar ke jong me kalong kaima ke jong me ke bor ka burom junom la junom Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai phi ka jing suk junga ngai happy wat pe ya ki pop jungi henry ya ke jing jong ka balang jong me badha ka jing sbon jong me to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jing tali ka we kat kum kamon jong me mame ubi mabasan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bat pi rengka bat phi rong ini terwa ya ka da ka jing suk iwe hai iwe pat ka jing suk bat pi Hakme ukun lang brod jong ublay. Hakme bakid no yakipop jong kapartay. Suk yangi kibala shakhat shakane ka jong kawai jong ukun lang brod. Ko kan rat ngam samhak baman rong po ka yeng jonga an reish ang tang kitin kaman sim jonga kan sakya I kaman kismam krus kan rib hilam ni shak jong yambam chukut amen.
Kamat bersama Chris. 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 Sispa kandai kusah. Nang ai ngoi otrai na kabenta kajing baha kajing sbon kajing na kabenta kajing ei kajing kerku baro ki baula thase yangi kerpang na kabenta kajing wanrung kajing ha gadanot ha kaman sem kajing long kawai kajing batu ha kane ka step lengba kayu kores bakoj to ai ba kane kajing pedang jing yo jisu kanang panshai yangi kanang ai boringi bangila ban priang bo jisu dei unong su spa bau dei unong pen em chungi bangila shisha ban yo ya kata ke jing em balawe jingi ber kumjuru ke jing em ke batmai ha kane ke sngi nang IT ya baro ke jing syam ke jing kendo jingi nang IT how try ya ke jing pang ke jing stom jingi
kejing duk kejing kerduk kejungi kasipa kelanot kejungi ngai ti hotrai ya barok ki bapang ki basitam ngai ti hotrai nak benta kejing kela ki bamot kinong pop kerpang ngenang yai duai nak benta ki para bangai jungi ki kristan ki basya ban ben ki basya ban kho tang nak benta kejing kejung ki hokres kam tame ha kini kisngi Christmas ai botrai unang don rangkat batki ai botrai unang pan klan ya kejungi bat kum juru ba kejungi Kristen kejungi kanang roy kanang parum pare ha kane keri India jungi dagwe kesul jung kejungi ko hanmen ko para ngi kermen bokres unang don rangkat ban ngi kermen bokres nong ai ngi kita kejing kerku kejung token ngin duai akan kejing duai jing la kaben jubilee arhajar apusan kok pau bahabneng to ai ba kejing nge kaben malai hangi hau kun chung me u Jesus Christ u hanmen chungi bat katlei ding jong kejing isbon kan klang hagdano chungi daumen sem bakoi kan kusubyang hangi ya kejing kermen bala kerku nak benta kejing wan kahima chung me to ai ba kajing ai jong me kan pen keladur yang i sha kinong lur lengka bom ju song tai ban bet ki sembai jong the gospel to ai ba kitu ki sembai kin pen keladur na sopo ya ki jang pen riu bat ka perthai mariang barok away ha ka jing melenti bat kena ya ki meneng batmai bat ka perthai batmai haban ada ki bo jong bomang na weng no ka brom jong me kan tan san jinom Tuai kejing ai jong jubilee kan kesubiang hangi ki program jong kejing kermen ia kejing angnut bakitiar kejing sew hakneng ai bakata kejing ai kan pansapriang kejing kermen bakejing suk jong suspa jengi hasatalak perthai same koble jengi balak ku jinom kalong kaborom kejing yaro jinom amen kokpa jengi ba hakneng kerteng chungme Anwan kahima chume kalong kamon chume ha khendeu kamba habneng tai ngi mancha ke jungbam chungi kaba hala kasngi batama yangi krangkang chungi kumbang rogi ma bi kebles ne yangi badwadi alam ni sa ke chung pansoi 100 palai yangi na kebas ne amen kublai ko maria kapada ke chingai ei utrai dan bat pa bala kerkuya pan apneng kentei bala kerkuya so po chong pau jisu Kamaria bakut yak me jong blai kedua nak benta cungi kenong pop benta pada kepor kecungi amen kaburam hauk pa pada kun pada mensem bakut anengkong kumjur benta pada barabo jinom la jinom amen tongin ya duai to ai ngi kerpat ko blai badan bor baro bada ka bor jong kine ki jingmaya bakantang en yai pen scam ya ke jing em jungi daw kres utrai jungi utrai don rengkat bat phi ko blai badan bor baro un kur khu ya phi pa badakon ban man sem bakoi amen to le suk e bat sekre utrai da ke jingi e jong phi mar kaliang yesu ya blai Number life way. Open
pa berpun mensim ikut. Tolong junta berabor jinom la jinom amin. Enyero itra Yesus Kristus jinom la jinom amin.